Flashbone komandri Torok Yaslam ikram yo ban yaklu shuti. Sementara piwan ang biju sinema piwan pet net film ke kalau gumno. Kani ka film jokhe kani ka film penar baki lapan kala syakakten khasi te ngatharai kham ki ong baro mo ki brio ki buan hangne khamtam ki penar mo ki ong baka jingsha lese ka da ka penar la de ban best phan rei da ki lapan kala syakakten khasi ru nga ngadang rekhe kumju hi dang sultanat kumju hi te kadai ka film ka first comedy film bang apet ba da itanak shisha bat kpo na do basdang hadu bakut. Kaya kisna ke baki hilap hamne. Hakani ka film habakadi ka film comedy tengam dalak thandre kata ka jingsneng ka jingsneng hangi ka long ba klet lo ya baro ki jingling amen siem ki jings musi ki tension baro shuwan hangne shong argan tashteng rikhe Tama. Tapi nomor ya kena ke film la shoot dari tiki garat. Dia balik film dan mentalang hana film tu ke matalim. Gani ka film wat lada la shoot da ilong zonga ikiki ngamdan benta namar ba gani ka film ki lajiat be daki artist na shatai sha jantya te ki ong ba menta ka sien pada ki kwa hi banshim hakawai ka film ba ki kenshna lekin sa shim hi na shane shi khasiru namar ba kine ki artist badan hakani ka film ki de ki artist bala man shwa bha but ki dei ru ki bala paunam bha haka long haka de ka jowai te ki kwa kan man pedi ka sap long man pedi ka pang ka sap hagani ka ri khasi jongi pai